Ka Federation of Reward Mingi Local Darbar lambat ki seng bhalang baphe jong kathan ki lapan pau ya kajing sngokhia ka bajur namar kajing sneu palat ka surak pen ursla khamtam nadu ki benta ka siat bakon nong sherngam wa kadaj hadu dauki kani ka surak kadai shipenta jong ka project na surak na rilbong shillong shadauki hakap port India bat Bangladesh Hakajing yat lenti syakasnong im raj mukartila lasyam bakajing pen kre ban snai kini ka surak na rumpen ursla kelas dang bat terter syasiat bakon hadu nong sherngam hindrai kajing yat kali hakini ki benta la kumba kattu kani benai kamlong setia ka basngan bat haban nyom ya ki khoro khoram Nasihat bakon pat sadauki hakaba ka project na surak kampat sedang setia penban ka surak kabla dan lupa kala long ka basosat hadu kata hakaba ki kali ki hab ban suksat haba hiar ni kiu rukumjo Halor kini kejing seni sosat ke surak nasihat bakon sadauki ke Federation kala lum da kejing yang lang ha ka khandai tarik ukala lengkot arja arpusa ha siem ha ka bala wan bane shimenta lang da ki klit nong sensar nong ka than reward mingi ki nong elam seng ki association baper nolor ki weipan Haba kranchi kilat pathai kubor hadin kejing yang lang uba JJ Roy Komau lo u president ulaang Bagajing seni ke surak kala long nadu usnam arja arpo baram syam ladan bapai kmat ban penbahaya ka Nalor kata, wat ladap mang tingka, nakabenta ka project surak batamai. Bat kabailut kesan ladap siu sekitrai jaka, penban, yo idak ban sedang no yaka. Kinoy lam kilaong baka NHIDCL kala syukular thok nakapor syakapor, bat habak Federation kala yakran bat ubak prestun tensong MLA ke penursla bat usembut menteri rang baka jela, ubari pay yaka tenat PWD roads laong. Baki don ki kenhun ba muslia ki bakang lat yaka NHIDCL ban sedang yaka kam. Hakisnam balalat kani ka surak balasna nadu ka por ka jingsen syar ki British la ken bakadai ka babahatam Hakasi Hills bat ka dai ru ka surak na ka benta ban khayi pateng syari Bangladesh nalor ka jingken tiu yaki kam jingok kai perthai ka Federation kala ong basyan kan tur shalong ban penlong ka jingya khi hakmat ka office NHIDCL bat lada kam sngap kin syem daki weipat ki sen jam ka jingya lumlang menta ka sngi ka dai hi ka jing sngokhiya jong ne ka dong ka than mangi hi pro ko Namar ke jingla palat put da ke company ke ne ke surak ke bom perkhat syu nadu ke berit ke beria nadu ke bapang ke bisitam te hagiri ke singi lai kendo syai ke jinga ke ba mlak batai syu ki ba lek ki bawan ne ke surak kilala ben yu la ke jong mat kilala ben namar kam dei syu ke ba ke badang sisnem asnam mo dei kisnem ke ayai de ke lasnam sosnam te long kejing ka ba kraw hadu kata te hadu ba mena ke singi ki mense ban ya hom lo na ke jak ka bagi kenthop lang bat ki seng balang bat ke federation te ngilai rai ro ba ngin ya ra no de plakat persya ya ka seng hai persya ya ka company NHIDCL bat ya ke company ba kin la pestet no ban pentrai no ya kena ke surak bat lada kimla ban pendap no khamkloi kena surak kumbang ilamang kata ngin simbyang da ke waipat ke jingelang ban ya perkhat janai long ban ngin sim ya karai ban la da kono kelenti ka bakam tengah habide bekene namar habro kalyang ngilai kendo lot ngilai on ngilai nam na kalyang ko sukar jela ngilai on ya nam te habide be ka company bat kene ka NHIDCL ngilai kendo te kela kolar te kikut tang ke jing kolar te nge de na kata kadau ba menta ngila don kata ke jinga ka ba ngimla asyu ban patai te den kata kadau ka ba ngila yerai ba nginbo ya ke jing dawa namar ngi kum kinong song sinong hapok ka Meghalaya hapok ka India te ngidon ka hok ban yo ala yala ka jong ka hok namar kanele ka surok ka balamang ya ka pisah balasiu ya competition te kala dai be tang ka kam ba ga dai ban ya be chai chai te dai ngi shuyo tang ka jing kulat thok
Namar ki ong ba slap ha ka bana liur ngimla ban trei te la mentan larang ro ki klem trei te ka long sha ka jing a ka bakrau hadu kata kata te menta nginum thia shu nginum ai lat shu hiro ya gine bakin siwan thok ini te ngin ye khon bai hadu ban yo hi ka hok ngila ye kedlo yo amle te amle ong ula dan patha ai ki company te ki company ki pen i la ki jong ki da ki bun ru kom ki daw ki ba ki company ki pen i bana kaliang ka NHIDCL ki pen i hala ka jong ki da te ngas ngau ba ka ai ki jing du nong hi mangi pai ba te mentang yeng da ka sur pai ba ngim yang shu da ka sur jong nei no la yeng da ka sur pai ba da ka sur jong ki nong song tha te mentang ka ne ki ji ki jong i kam dai ka sur jong no jong no si mat dai ka sur hi jong ka ne ka than ji war mi ro ko te ki daw ki jing pen i ka company te ka ba ha gi bun tu li kiliang kata ka jing pen i maki ngi usngau bagi ong ba don ki ba pendik ha ka por baki trai te ki ai kita ngi ngim tem don ki ken hon ki ba ki ong kum ta te bela se yo kalong ka badai ne kalong ka balai yo kata ngim la ban pen sisa namar ngi don kam hitan la ka jong ko hok ba ngin yo no ikene ka slok ba ha namar kene ka slok manusia na do basna ke phareng mo kene ka slok ade ka bala pau nam ha ha kene ka than mangi mar ka slok ba ba rei kene ki company ki siwan man ban pendo ban pendam ya kene ka slok hado bala iting lot hado gi breu ke mo namar kene ka slok ka ba kan thop ya ka India bat Bangladesh bat ka wai kene ka kat khai ka jong kene ka than North East mengi sene ka balong ka wai ka kat khai ka ba te na lor kata ro ka dei ka than mengi ka jaka ka ba kini ki turis ki bawan na keleng jong kri India ha kene ka than jongi te hendrai lengba kene ka jingla ka sarkar ke jingla kene ka company ya kene ka surok long ka penduk ja ka penduk khau ya kini ki kinong ki ba imja hadu kini ki kam turis bat ki ba imja mo hadu kini ki bakhai export ki ba penhiar ke mar ki mata si Bangladesh telong ki kali kim shan shu te khamtam le ki kali ki beri beria ki ba ki pajba ki penon kam telong man ka por ki hapan repair le ki jong ki kali te na isu ken ye yo pisa mo telong kawan ra asia ka jinga ka bakrau na ka ne ka than jong te lengba ka ne ka khubor te ngi pha sha ka NHIDCL sha ka company ka basim ye ka ne ka jing trai bat saka sarkar Meghalaya bat saka sarkar India ro ba kin maulam yangi jong pa jong susnong jong ne ka dong ka than ba kitu ki jing kular baro menta kala dap ha rendang jongi te ngimla sha shu te ngiman se ba ngin yakhi oda ka bor bat wat wan poi seduk kata ka ban long seduk ka yung bisar ka jingla ka company ngai ba ngi ki jaj man re mangi se ke ba dang khamrit pai than mane no jor khmat dari India te la se yo kim da khain than ya kata te habide wo amle om bakam dai shu ko ne ka surok jong ka state te ngim la ai te usu kren ni ka company ya ka company tu la kran man ka por ngi ngi yos ngawlang nomor ba ka state kam ton bor shu nomor ka la sim hi daga NHIDCL. Hakawai pat kaliang u General Secretary Kariwar Mingi Exporters and Miners Association uba Nestarlen Kongklat ulaong. Baladaki kontraktor Kim La Bantray badon ki bapentot kiri ban pentip syaki bor bahlor. Hakane kesngi la thauru ya ka Joint Action Committee ban lam khmat ya ka jingya ki dawas nano ya ka surak nang ni habay ke jingphil na kaliang jogan ke surak ngi kedokti bat ngi keno ya baro ki badan benda khamtame ya ka sarkar India balai bat ya company HIDCL balai bakam yidbha da ki kontraktor lani company ki babit babiang ki bala ban peniat syat ya kam bat pendep kham kloi kat kum ki por ki bakibu lani ki kular yengi ki paiba bat ka baar bala da ka company lani
kita ki kontraktor ki petrai kini kam lada ki don keno ke jinge lani ki don keno ke jing penuit kidai ban keren da ka basai sya ki bor badai pej dikmi bat wat sya ki nong yalam jong kani ka dong ka thai ke jungi ba barok hoj ngi kwa ya ka jing kloi bat ki jing ya bej ki kam ka jam Harai kimla ban sukeno tang nal hal ne yak ke bang ngimtip an ngim bena namala dagi keno gede ban keno da ka badenong rim bat ki hapru ban khot ban wer yingi khnang bakin ya thui kata ke jinge jungi bangir ngi terong lang namar ka jinge ka baki kendo ka de ke jinge ka bakam kraw na ka benta jungi kinong susinong jong ka dong ka thain barok we komal akren na kinong yalam ki ba sakhmat ba kani ka surok kala di syak tau bulum jong ka kamai kaji tang na benta kam export mo hapok kani kadong kathang ke jungi henry ki babun ki kam bat kumbang yo ilele hakini ki snem ki balai kanno ka jing hiar hak bede kam tourism na kadau jong ka jing thut lani ka jing bombit bombiang kadi surok tengi kerpat sekibor bedai pej tang na benta company HIDCL henry wat jaga state government jungi bat kumjuk ro sarkar India bahkan simkhia wut habire ni kam namar ngim ko aben yo i basibon ki men sim ki bakordor kindu ai tang nakadaw ka jing sim sting nakaliang jogi bor bade pe dikmi